To ngin peit mynta ka sngi kumno ban kheiñ lang ïa ki fraction. Ki fraction, nga la ong ki dei ba duna ïa uwei. Hynrei teng teng ki don ruh ki mixed number, ba don lang bad whole number bad fraction. Kum lada nga thoh iwei hapoh lai mut u duna ban ïa uwei. Namar ïa uwei hap phiah lai bynta. Lada ïa uwei phiah lai bynta mut la rit. Um dap shuh iwei, te mut la dei fraction. Kum ar hapoh saw. Lane lai hapoh san. Kane kaba mut ïa u lai hap phiah san ngut. Shu buh lai tylli ki soh phiah san ngut. Kin ym ïoh shuh uwei uwei. Biang kin ïa sam mar biang. Kin ym ïoh shuh mar uwei. Kane ka jingmut. Napoh dei mut ban ïa sam. Katno ngut, san ngut. Na jrong kheiñ ba ki dei ki soh. Kumta phin kham sngewthuh kham bha. Ba phin dup sngewthuh kham bha. Nangta, ki number, shu buh nga thoh number suda kum u san. Shuwa ban kheiñ ïa katai nga kwah pynsngewthuh shuwa ïa kane. U san nga lah ruh ban thoh san into san, namar haba kut, san into iwei. Une uwei teng teng u dei ba donkam bha, ngi lah ban shu thoh la ka thoh. Namar balei haba kut san sien iwei ka long biang san. Lada phi peit ïa u san nga lah ruh ban thoh san divide da uwei. Ka mut teng teng uwei lah ban thoh shapoh. Namar balei ïa u san lada divide da uwei sah biang san. Uno uno number lada into da uwei sah biang katjuh. Ba lada divide da uwei sah biang katjuh. So ha jingkheiñ fraction teng teng i donkam ban buh iwei shapoh ban dup shai ka rukom peit jong ngi. Te kumno ban kheiñ lang? Nyngkong, bad nga la ong. Lada dei iwei hapoh lai, te mut u dei uwei hap ïa sam lai ngut, te la ïoh duna ban ïa uwei. Te hynrei don teng teng ki thoh kumto na rud. Ar iwei hapoh lai kane ngi ong. Kane, shu leh kumno? Kane ka mut ar tylli ki soh bad sa iwei dang tam tang ba hap sam lai ngut. Kane ka mut ar iwei hapoh lai tylli ki soh. Mut ar tam khyndiat. Ïa kane ban pynlong beit u tang shajrong bad shapoh. Tang shajrong bad shapoh. Ngi into ïa une bad une. Hap ïa into. Une bad une. Nangta ba mih nangne sa kheiñ lang. Bad une. Into ïa kine napoh, ba mih sa kheiñ lang bad une, nangta sa thoh. Ar sien lai hynriew, hynriew bad iwei long hynñiew. Nga thoh hangto, une u lai nga buh biang hangto. So kane, namar ka long mix, ban pynlong pure ïa ka, ngi leh kumne. Ïa une uba shajrong ki khot u numerator. Numerator. Ïa u shapoh ki khot u denominator. So hap tip. Ïa u napoh ki ong nong divide, na jrong dei nong shah divide. Lane ki ong numerator mut shajrong, denominator mut ba napoh. So kynmaw ïa kine ki ktien, numerator bad denominator. Bad hap kynmaw kumno ban pynkylla lada don kumne. Nangne lah ban pynkylla shane, nangne lah ban pynkylla shatai. Kumne, lada nga divide sharud, hynñiew divide da u lai, kan mih lai sien ar, hynriew tam iwei. Sa barabor nga la ong hap leh kumno, ïa uba mih nga thoh hangto. Ïa uba tam nga thoh shajrong. Kaba mut ne uba tam dang hap ban ïa sam sha ki lai ngut tang bym pat dep ïa sam. Kin ïoh mar ar tylli tam. Lada ki don ar, lai ngut. kin ïoh mar ar tylli tam ki soh na ki hynñiew tylli ki soh. Ïeng na ki hynñiew tylli ki soh. Kane ka mut hynñiew tylli ki soh ïasam hapdeng lai ngut. Te kin ïoh mar ar shuwa te kan long hynriew. Nangta sah sa iwei ngut mar ar, sah sa iwei kin ïasam sa ïa ita iwei hapdeng lai ngut. Phi sngewthuh em? So kane kaba mut kin ïoh mar ar tam khyndiat. Mar ar tylli tam khyndiat lada ki don hynñiew tylli ki soh ïasam hapdeng lai ngut ki briew. Biang em? To. Te phi la tip numerator, denominator, phi la tip kumno ban thoh biang. Ïa u hynñiew hapoh, ïa u hynñiew hapoh lai, lah ruh ban thoh biang kumtai. Te kumno ba phin kheiñ lang? Nga la dep hikai ïa phi ïa ka jingkheiñ ban wad LCM, lada phin pat nang peit shuwa ïa ka video ba dei shaphang LCM. Te kane ba nyngkong. Solution number 1. Lai iwei hapoh ar plus iwei hapoh ar plus saw hapoh iwei hapoh saw. Tu kan long, nga into shuwa ar sien lai hynriew, hynñiew hapoh ar. Nga pynlang shuwa ïa kine ba kin long beit kumto tang numerator bad denominator. Une tu la dei numerator bad denominator. Kane kan long saw sien saw ka hynriew, ka hynriew bad iwei long ka hynñiew hapoh saw biang nga thoh. Te ngi wad LCM ïa kane kaba napoh. Kumno ban kheiñ lang, hap wad LCM shuwa ba napoh, te nga la dep hikai LCM. Ngi leh kumto. La kumno kumno hap ngi wad da u number ba na jabieng. Une u ar. Da u number ba lah ban divide ïa baroh khoit lane la kumno kumno ar tylli. Une bad une de, une bad une de. La kumno kumno ar tylli. Te hynrei hangne da u ar lah lut. Ar sien iwei, ar sien iwei, ar sien ar. Nga buh comma, comma. Ym don shuh ki number ba lah ban divide pat ïa kine. Ban lah ar tylli. Da uwei te kan myntoi ïa u, iwei sien iwei, iwei sien iwei, kan mih biang uwei sien uwei. Te LCM kan long katno? Long ar sien i ar. Okay, da phi kwah ban shu thoh ïa kiwei ruh katba phi mon. Hynrei kam don jingmut shuh, ka la long saw answer. So ïa uto u LCM ngi thoh shapoh. Haduh hangto nga try phi la nang. Nangta ngi leh kumno? Ngi divide da une. Nga shim uwei pa uwei. Shu buh nga shim shuwa une. Nga divide da uba napoh, ïa ka answer pat de ba mih nga into shajrong. So kan long kumno, ar divide ïa u saw ka mih ar. Ar sien hynñiew ka long 14. Biang? Okay, ka sien ba nyngkong ngan shu thoh. 4 divide da u ar. Nangta into bad u hynñiew. Plus, kane ruh kumjuh. Saw divide da u ar into bad uba na jrong. Kane ruh kumjuh. Saw divide da u saw into da uba na jrong. Hap leh kumto, tang ba da la nang hap shu kheiñ khlieh beit. Te katu kan long, divide da u ar kan long ar, da u ar ïa u saw kan long ar, ar sien hynñiew kan long 14. Kane ruh kan mih ar, ar sien iwei kan long ar. Kane kan mih saw divide ïa u saw iwei, iwei sien 17, 17 hapoh saw. Tu kan long, kheiñ lang tu kan na jrong mynta baroh. Da phi kheiñ lang sharud, 14, 17 bad u ar. 11, 12, 13. Ka mih 33 hapoh saw answer. Phi lah ban thoh kumto. Lade phi lah ruh ban divide ïa u 33 da u 4. 4 sien 8, 32. Tam iwei. Nga la ong ha thoh kumno, ïa u ba mih ngi thoh hangne harud. Ïa u ba tam ngi thoh shajrong. Nongdivide u sah hi u nongdivide. Kane kaba mut 33 tylli ki soh, lada ki don saw ngut ki briew, ïoh mar phra tylli tam khyndiat. Kane ngi ong shi pawa. Phiah saw bynta. Shi bynta ki ong shi pawa. Phiah ïa u soh shi bynta. Te kin ïoh mar phra tylli tam shi pawa. So katto ngi lah ban thoh katto answer. Biang nga kyrmen phi la sngewthuh. Te mynta kane ka step ngan ym leh shuh ynda la poi shapoh. Mut phi hap ban leh kumto. To ngin peit sa kawei. Ngin leh ïa kaba ar. Ba ar ka dei 7, 1 hapoh 3, 1 hapoh 3, 3 sien 7 21, 22 hapoh 3. 3 sien 6 18 bad itei iwei long 19 hapoh 3. Te LCM u 3 bad u 3 haba ki dei kijuh kijuh mut kan mih biang katjuh hi. Ha, u 3 bad u 3. Te kan mih 3 sien 1, 1. So 3 sien 1 3, 3 sien 1 3, LCM ka sah katjuh. Divide da u 3 ïa u 3, 1, 1 sien 22, 22. Divide da u 3 ïa u 3, 1, 1 sien 19, 19. Te katu kan mih 22 bad 19. Kan mih 41 hapoh 3. Divide ïa kane 41 da u 3. 3 sien 1 3, 3 sien 3 9, tam 2. Nga ong ngi shu thoh 13, uba mih hangto, uba tam shajrong, uba nong divide u sah hi u nong divide. Nga la dep. Biang nga try phi la sngewthuh. Te ngin ïaid pat sha kaba lai. To ngin ïaid sha kaba lai. Ka dei 2 hapoh 3 plus 5. Une u 5 bym don ei ei shapoh nga la ong ngi lah ban buh iwei. Plus 2 sien 1 2 bad baroh iwei long 3. 3 hapoh 2. So LCM 3, 1 bad 2, ym don ba lah. Ym don number ba ngi lah ban divide ïa kine, kumta ngi hap ban shu into beit ïa ki baroh khoit. So LCM kan long beit 3 sien 1 sien 2, katu kan long 6. Nga thoh shapoh. Divide da u 3 ïa u 6 mih 2, 2 sien 2 shajrong pat de long 4. Divide da u 1 ïa u 6 long 6, 5 sien 6 long 30. Divide da u 2 ïa u 6 kan mih 3, 3 sien 3 long 9. Katu kan mih 43 hapoh 6. Lada phi divide 43 6, kan mih 6 sien 7, 42, tam iwei. So katu ngi thoh 7 ba tam shajrong, nong divide u sah hi u nong divide. Hynrei ngi la thoh shapoh katto answer. Te tang kumto ban kheiñ ïa ka jingkheiñ kheiñ lang lane shim noh. Hynrei ngin sa leh biang shim noh. Hynrei kajuh ka rukom leh. Ka shu long thiah ban nang ban kheiñ ïa ki jingkheiñ LCM. So nga la dep. Shisien ba la dep, la tip phi kan wan pardes ka bynta jong phi ban leh kawei ar. Te ngan ai ïa phi ki homework. Ai por ïa nga khyndiat. Te kine ki dei kita ki homework nga la ai 10 tylli. Answer jong phi shane bad ka bteng shane shatrai. Ki answer ngam tip. Ka lah ban dei, ka lah ban bakla ruh, namar nga ruh ïoh nga bakla te phi sa kheiñ. Lada don jingbakla sa ïathuh ïa nga. Namar nga la shu kheiñ wut wut ban pynmih answer. Te nga tharai ka la biang katto, wat klet ban subscribe, sngewbha. Bad click hangto ba thoh subscribe harum jong ka video. Bad click hangto ba thoh like. Bad ruh ïa uto bell icon mut uto dur ba jia. Khnang ba kin poi ki message sha phi ba la mih video thymmai. Okay, ynda nga la ïaid shakhmat. So phi hap ban peit bniah bha, phi hap ban practice. Wat ong ba o ngi la peit ka long kaba suk te, hynrei ynda la kheiñ kin sa lap ba ki don bun kiei kiei kiba phim nang. Dam nang sa kylli na ki nonghikai la jong ne, phi lah ban shu phone ïa nga ne, phi lah ban thoh hapoh comment ha trai jong ka video ruh. Te nga kyrmen ba phin shim khia, bad bun na phi nga i phim ju kwah ban pynshitom ïa lade. Sngewbha pynshitom, ba phi kwah ban long briew man briew. Te phi hap ban trei shitom. Namar balei, hapoh tuition kin ym don por ban hikai ïa phi kine ki barit baria. Te nga ruh ngan dang ïaid shakhmat haduh ba ngan da dep lut. Te ba phi la nang nangne phim donkam shuh ban leit tuition, phi peit ba phim pat sngewthuh, peit arsien laisien ïa ka video. Te ngi la dep addition jong ka fraction, kumjuh ngin leh ïa ka subtraction jong ka fraction. Nangta ngin sa peit sa ka multiplication jong ka subtraction, jong ka fraction, sa ka divide jong ka fraction. Multiply bad divide ngin sa leh lang kumjuh ka por. Lane ngi lah ban leh la ka jong ka jong ruh kan leh. Te nga tharai tang katta hi. Bad khadduh ngan sa hikai kumno ban wad HCF bad LCM ïa ki fraction pat de. Ki hap ruh ban nang ban wad HCF LCM ïa ki fraction. Okay, bye. Na ka bynta mynta.